Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ka National People Youth Front Meghalaya State Unit kalalet banyak kendo bat IT ya ka memorandum ha Chief Executive Member ka KHADC uba Shembor Lang Renja. Banyak keren halor kamat ban Pyndonkam ya ka Khyrnit ka bahan Rio ban Persha ya ka Jingti Ïaki mar po kendo u uranium ha ka ni ka jela. Ka Shiti ka bawan lingba ka Ministry of Environment, Forests and Climate Change jong ka Impact Assessment Division ka Sorkar Pdeng. Haba ay jingkran cekila patay kubor u Working President uba Bajop Pingro uloong bakakanhun kalaya kren bat ay da ka jingtho siya u CEM ban shimkya halor ka ni kamat. Da ka bakentu ban tuklar mardor ban jubab ya ka office memorandum ka badangshan ka bala penmi da ka Sorkar India ha ka ba yadei bat ka jingwat ya u uranium. Halor ka ni uloong banak liang u CEM un sa shimkya mardor. Bat ukmi ilinti basyan on sakhat ya ka jingelang jongki he ka council ban ya perkhat sa nibha halor ka ni ka kam bat ban wat ya kilat kilinti kibala banle. Ka Npyf Meghalaya State Union kadai halor kane ka office memorandum ka bami jong ka Ministry of Environment and Climate Change ka badai jong kane ka Impact Assessment Division te nyawan ban ya krani CM bat ngila ai da ka memorandum syai ban shimkhya ba ka union government bat ban use ya ka 6 schedule kum kata ka Stieh ding ba ka para 12A B ka ba kum kini ki jat-an ki bawan for government of India kin long exempted through a presidential notification te ngila ay kani ka shiti siya i honorable CM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council but nakaliang ka jong iru ilaong bain sa shimkhya ya kani ka kam ka ba dai ka ba kongsan na kamenta ka Stieh ka jongi but Khamtam yangi hapo kani ka Khasi Hills Autonomous District Council jurisdiction namar bangi tip hakipor belarem katno nado ki meit tuman ki jongi ki seng bhalang bapher ki lai persha ya kane ka dauba ka ba ka government of India ka chatmu na ki por banti uranium po ka Stieh ka jongi ni ai kublai ya baro ki blaya persha ki ba nado menchua tenginget ba da ka jinge trai rengkat lang jong baro nado jong ka Npyf ka Stieh pat ka district council ngatrai ka government of India kan sengap ya kan ka jingpun sengau ka jongi but immediately kan withdraw ya kan ka OM Khamtam na po ki 6 schedule areas kepada ki tribal areas ke bala itu kerpang ini hapo ka Khyrnit bahriu jong ka constitution nakalian jong siam ikubur ba kadai ka mat ka balang kongsan but nakaliang ka jong i la ong ba ini discuss ba bat ki officers ki jong i halor kane kamat but immediately in sa shimkhya ya kane ka bentah takung ka jong i jong pi ban hadu kan no kolong kerki kani ka intervention la da state government na dis council ban ya kran kerki bat ka central government pi kane kami apo ka pratarik jong bunai jong nu bunai ba mentahi ngatrai kat ba dangla ban ya keluar ya kane ka kam kata kanang ba ngin yo ya katakan ka exemption ya kan ka Stieh ka jongi kan ka jingker ki le kat banang la ban ya keluar kata kanang ba ta ka jela ka jongi ni yo iba hai por bala ada ka Sorkar state government ko ang ba ya kan ka issue uranium dai la penkut no bete ngai dami kum kini ki notification ne ki office memorandum kelong ba pli biang tapi hoi kalong kumta long ngitip syai ba nakaliang jong ka Sorkar ro kilaong bai no ya kan ka subject handrei palong teng palong teng ka government of India without consultation ya ki states ka try ban bulldoze kan kalong very against ya ka democratic process jong ka ri ka jongi mo jong ka ri ka jongi barok koi ka ri India hi kumkin ki OM ki balong so crucial so important ki balong ban kta Khamtam ki tribal land at least kila ada ban ya thir ya place hapo ka house hapo parliament shwakin shwabakin penmi kumkin ki office memorandum ki ba kongsan rai klem ka jingya debate hapo ka parliament kam ya debate ki state legislatures ba pher ki penmi kan ya te kamot kim khen kor ken ya po ki tribal rights ki jongi